Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Na mar ka jing ay biteng ka jing pakhang dam lani ka lockdown. Kabak sorkar kalapan bana hadu ka arp sautre ku jembang arajar arpui. Uwe urang ba nak kathain riboy. Udah na padang ka jing kuslay mensiem nak benta ka bam jong gisnyang jong u bat kumba kalong menta. Ulay thu ba ka jing bam ka sa setang ar ni laisngi. Uni urang ba udah beratep kerteng kum uba Ferdinand mau tho nak isnong sok kendur riboy district. Uni orang ba udah beri kisnyang penkha bat menta kidon khat light li kisnyang kun haka farm ke jong u bat ulai tho ba ya ki jingbam snyang ujuan ket na Shillong handai menta ke dukan ke ba uju shim jingbam snyang kadang khang bat kan play hadu da light ke lockdown ulai tho ba hakini kisnong kidon ke basan pesan tli kilong yeng bat jan baro na kilong yeng idai ki baris nyang bat kiru ki kendo ya kini ke ju ke jing e ke ba ma u ya kendo. Kerpat ya ke sarkar mah bahkan perkat lam itu ki barijing re mah kam tam yang pila itu kisnya kat to gidan jenjar ban perkat nam ta ka bam jengki nomor ka government ka khang deh ong no ba ka khang ban le ban wan ro orai ki chong rap sang ro ki khang bang ni si melian ha bangin kit jing bam naki long ka ngi bangin survive mah kam tam ka government ka dem perkat yo kam tam ki marat kim dadan ma ta kunyang jing pang covid deh bun boy hau tau kenyang hau tau seniang oh komba ki la te la kam ki ong ba kadon ka swine flu ru ngila perkhat ba ngim sha ira bangin rung ki breu na ba bang ni maintain se ka to ka ba la bu da ka jong ka veterinary department wala phone ni doktor ong ba usim sti aku atang ban put ki seniang ru ngam yo ban yakran ni doktor deh nomor doktor ong one bed dalala corona lano laj long ngim datip deh ang skorpat ya ka disiru jong ka Riboy district ban perkhat lam ban ailat i kitu ki breu ki ba pelak ki jing ba makin pelak mengin la bang im lang dai perkhat tang ila deh perkhat lang i barok ki no snong kam tam ka snong sakondor kila ban yo ban thit ta jing ba bakila ban pasai ka yang kasam bakila ban pen em da ki jing re la jong tak ani ko ban kentu sarkar ban khat lam nanta jongi kinong ris jingri ado pas jang pe kumta don no tre we ro ne uni ro pli don khon lai ngot songot u hab im mah nong song yeng nga namata ka jonga ula yo ban basai ka yang kasam deh nong do nga kentu lang ki we ro nga noksa bikila ban ple ka kam la jong bikila ban ai kam ki we pat ro bikila ban im cakapo deh tangkat ni aku por covid mentali langit bu don tau knyang rengi ting ban mi sabaro ya ni gila don san rupau ya dang sa entar udan kita ki babon de no ris nyang ki barisnya sudah kibon bu emosnya kita ki we pede ki ne gabam ki la umno ila hi kumala fi ki lu ji ha mo ki lu fi nam na bon bangikit din na konkrom na rapsang tumatay si por long manakoner long don jing bam man bo long poi kendet mah oh tau jing bam full sendan ki siapi pulin nam ta ka tibotnya mata pak clear nomor ba pakam government ukli tang bunwan na pislong tumai nomor kibon di basa selong pakin penyak ya kata kamil pakin ngop deh long pin lak bangan yang hatu aku atur gangola jenjat kata jimbamnya sakam no fi to jimbam fi kara tang dan ba kita masai sama sibalang laisi safi lalu kada orang suai kada laisi safi to sibu fin nai ban da ge de snang kan in kara orang ta tengah mare awak do khawi ngapset maset ki breu deh ngapset kerja no kerja bat menjumelin ya im do tu kop sniang deh yang kalau ini dong kena gejing rong ngapoi phone fi nomor balai ba fin yarap mah nomor leng ba jong fi sia ngila ban yo mah ya ki ka ba ni dan kam mah